Kublaya pi ki paralog parajor ki parabanget ki bapet yang ni ka Sabbath school jingnya peliu jing mud jingi ngi lapoi sa ka quarter ke balai bat kani ka quarter ke don ki jing mud ki ba jileu bha bat kani ka lenong kan yarap yangi ben sngo tho yaktin ke jong blai bat ngi don arngut ki besim benta bat nga I kong desi bat I bawan mi nga ai kublaya pi bepi la banya don lang bat nga hani kapor banya peliu jing mud yaktin ke jong blai te shwa bangin sedang ya jing ya tainya jingi haktin ke jong blai nga kwa ban ong I kong desi ban sngob ha ban duai na benta kan ka program jingi tengin duai pa jing bahab neng kali kinta ngi don kam yemi atrai shwa bangin pule ya ka Sabbath school to ai ba mun simba ku jong me unya lam mengi kram bangin la banya peliu jing mud kat kum kamun ka jong me ya to ai ba ki eki bangin ngin sakren kilong kat kum kamun ka jong me diang pasal skor gi jing duai gi jongi aku ting Jisu pan amen amen kublai kong desi ngin let bet saka jing saka ni galendong ka baar barhang ni ka ong Khasi Sngi ha ka Jingshakri Jong u Jisu pila ban kan mau bau ha ka por bau Jisu udan ha ni ka prathai ka Jingshakri Jong u Jisu ka dai ki pat ba ki pat ban riu ki jong u yaki khlong ki khna yaki rang ba kum ta ter tingin pet ya ka khot spelling dat hang ni la shim na ka kitab jong u Marcos ka lenong ka baningkong pat ka khot ka ba khan nyo ko ong kum ni u Jisu te ula ong haki to wan bot na den jonga tingan penlong ye pi kinong tong briu nga kwa ban ai ga we nuksa na kum ki kme ki pa ha bangi don ki khon ki barit kat ba ki dang rit ngi ong ye ki bot yang amo kata ri ke jing ong yingi jongi ye ki khlung wat kinong hi kai ru kin ong bot yang a pila ban I hang ni ba u Jisu ru ya ki senran gi jong u shwa ba un lumlang ye ki iwei pa iwei u le khot ye ki bot yang a bar wang ni ngan penlong ye pi ki nong tong briu now ka jingmut ka jong Jisu hang ni kamut ban le tong ye ki briu hang ni kamut ba kini ki senran jong Jisu ki de menet kring ya ka mensim jong ki wei pat om paramaki handai bekinya ya lagi jong gilenti ban le wat ye kita ki mensim ki ba koridor te u Matthias usdang da ka ba pin pau khmat ya ka jing khot u Jisu ye ki senran bar ka jing elap yatuk khana halor ulum ngatrai pikan mau tu ong on the mount of blessing mo akden pareng ki ong te hang ni phila bini I ba u Marcos upen kin mau ya ka jing khot jo ki sangut ki senran la batai ru shapang ka sabaton ha Kapernaum te ka jing thumu jong u blai ne u Jisu hang ni ka dei ban ai men sim lem ban ya sam ya ka taktien ko jong blai she ki wei pat bar ulah hikai ye kini ki sangut shwa ki baning kong ki babut ya u ba ban let pen priang ya gospel nang ta om tanggat ta ban hukum ya ki ban persya yo beman kata rika katong jong Jisu om tanggat taru ban pen kia ki bapang ban le ki bon ki kamba na menta kaperthai te unong tho jongani gospel usngau tenat ban pendon kami kitin menta kumni ban pen shai ya ka jing pen ki ba ka jing pen trei kam stet ha ruk om ai Jingshakri u Jisu na u Jisu ula ban nganong no ula ban le bro ki kam tang ha ka shi mat kumni handrei kwa ban le ta u kwa ba ki senran ki jong u la lembat ki pat ba kini ki senran ki nyokring ban pen priang ya ka gospel ka jong blai tingin let cha ka sngi ka baning kong hani ko ang bot yang a te kani kitien bot yang ngi phila ban sngo thu ngam dan kam ban le jeliu ani ha te how Marcus ka lenong ka baning kong kam kim de don e shibon ki kinten jong Jisu baula bo jingken mau handrei hang ni u Marcus ula tho ani ba u Jisu ukran chapang kini ki arngut nong tong dokha we u Simon Petrus bari u Petrus but u para jong u Andrew
Jisu ya kendo syai kini arngut. Kini si para. Kini ki rang ba arngut ki yang harot jong ka duriau galalia. Bat kilai bret ya kejar tong dok ha. Nama gidi nong tong dok ha. Ke pat kin le. Ka kam jong kini masulek tong dok ha ban ta. Hang ni kam dan ka jing kedau syapang kanu ka leng la ni kitiar ba ki pendan kam ban tong dok ha. Menta ti ka juk menta ti kilem no. Ki dan la kitiar ban tong dok ha. Ha gitu ki por tang ajar. Bret itu kejar sepo ko ento simet ne tang si tanggenta kilawan gidok ha. Lala ban sim. Ti hang ni ong ba kani ka ai jing mut bale se kini arngut kim long ki babit babyang ha ka yo ka kot. To ha ki por yung Jisu ki baduk ki bon. Ha te kini arngut ru kim de kita beruspa ki badan ba em. Hau Markus ningkong ka ba kalenong ka ningkong ka kot kat khandai bat arpok ong u Jacob bat u Yohanes ki layat don ha ka leng ringkat bat kupa jong ki klem bat ki Sakri. Kani ka pen pau syai ba ki kam yalong ki babit babyang ha ba ya nujor bat ki ba para u Petrus bat u Andrew. U Jacob bat u Yohanes ki don lagi tiar. Hang ni u Andrew bat Petrus bat kim don tiar. Ti pila ben ini ba u Jisu u yo ya ka jing palai mensim jong kini. Kini ki berang sedang saungut bau Jisu ya kendo. Bat u ngau tu kum u blai ula banyu iba ladang khot ye gini ar gini ki saungut ngang ngets kemba kila bentrei ka kam ka jonga. Bat ulayo i lupa bakin salong kita kinong ya tu lupa na menta jong u. Bonsin kibreu ki bo jing kili ki ang balai u Jisu u klem jet ikitu ki Farisi kitu ki Sadusi ki beran hapo temple. Ha u Jisu na do udang ret ulai yang mani lek sinagog te ula ban i kum khon jong blai ula ban song tho ben ngala ban jet ikini hindai u Jisu u jet pen ban ikini ki balui ki bam dan jing nang jing start ki bam dan kata kerdan kumban suang no ma bat ula khot yaki namar utip ba ka kamba un pen kamti haki kin sa lebe te ngin ya che ka Sngi ka ba ar menta ban akwa ba iba wan mi in sngo ba ban pen sayangi ka jing mane ka ban yai sa kin mau ko play shi bon mes ka Sngi ba ar ka jing mane ban sa kin mau ya kane ka jing kai nak benta kan ka Sngi ba ar la sat na ka gospel kat kum Markus kalenong ka baning kong kat khot ka ba ar huai hadu ar pra ha kane ka benta hane ka benta kala don ka jing tu khana ba kat ba u Jisu ulo le cha ka pernam bat ula rong ha ka sinekok ha ka Sngi sabatan bat hangta la ong ba ulayalap bat ki breu kila sngo ba ka jing lap ka jong u kalong ka ba kraw haduk ta ki ba kimpat jua sngo manoru wat kinong tho ru ak tu ki por kinong tho ki ba long ki breu ki ba start ki ba shampang ki breu ki ba start haduk ta ru kimla ban yalap ko ba nane ban hikai ko ba u Jisu ulai kai bat ka ka bla je ha ka ne ka por ka long ba kan ba u Jisu udang hikai la danu we breu u ba la te la khomi u da men sem ba man bat une u breu ula perta sha u Jisu ula perta barulong to ino engi me u khon jong blai melong u ba khoj to ino engi wat pen stom engi handrai u Jisu hakai ka ba u Jisu ula le hakan ka por kalong ba ula maham ta u breu ula perta ba udai ban sngap jar bat ula ong ya to mensim ba kho ya mensim ba man ba on mi no na uta ubreu ba on mi no na uta ubreu bat ka bla dia ba mensim ba man ula mi no na to ubreu bat ki breu hakan ka por lene hakan ka sinekok kilas sngo lengo haduk ta namar kata ka daw ka bla dia hangne ka mat pedang jongan ka Sngi ba ar ko ang ka jing mane ka ban yai sa ken mau ka jing mane ka ban yai sa ken mau
namar ngi hang ne om tang bagi breu ki yo sngaw ka jingi kai ka ba don bor ka ba kraw du kata henry ki yo iru ye khmat de khmat jong ki ya ki kamba ka ba Jisu u lale namar kata ka jing mane ka ba ka jingi mane ka ban sa jing kan mau le se ha ka jing im kristan ka jong ngiru kindan ki por ki ba ha ka jing mane ka jongi ha ka jing long kristan ka jongi ngin kandu ki khap ne ki benta ki ba ngimla ban klet dai le se kan long ha ka por ka ba ngila rai ba ngin IT ka la ka jong ka jing im chau Jesus Christ le se ka la ban long ka ta ka por ka khap ka ba ngimla ban klet le se ha ka por ka ba ngi la shem ka jing pun baptis kata le se kan long ka khap ka ba ngimla ban klet ha ka jing im kristan ka jongi te hang ne ngi ba kat ba Jisu dan haka kat ba Jisu hikai ka sinakok ka jing hikai ka ba ngiyo nang ne kat ba Jisu u hikai ka sinakok kembang le asno ba unu ubreu ula perta dai ula perta ya Jisu mensiem paman badan unu ubreu ula perta ya Jisu ba unang penstam yu ba un penstam yu hang ne ngi ka jingale ka ba kraw dai ka don ka jingale ka ba kraw padang ublai bat mensiem paman ka don ka jingale ba kraw ha ka ne ka sinakok bat haba bat komno Jisu ula Jisu ula ong itu ubreu ba on ngap jar ba onom namar ba une ubreu ubala khom da umensim ba man na umensim ba man hanu ubreu ula pla ya kerteng ga jong Jisu handa Jisu u la ong yu ba on ngap jar unong tho jong ga ga kol nong ga jongi u kwa ban da kane u kwa ban wan lam mi ga jingi kai ba kane kadai ka wei na ka jing kadai ka khubor jong ka jing kwa ka jong Jisu ban long jar lane ban pentep ye ka jing long jong kum mesaya namar hagitu ki por la ong ba lada ki breu kan tep ba Jisu ulong mesaya lane lada ki nong senshar lane ki nong pet ya ka balang bat kum tar ki no hikai ni amada ki tep ba Jisu ulong uta mesaya kan long ka jing mai ka jing im ka jong bat kan long ru ka jing ha ka kam jong ban Shakri dai namar kata kadau Jisu kwa ya ki kwa ya une ubreu ba un pentep ski wai ba ulong uta mesaya te kumba ni yo I kamar pleng jong ne ka iu kini ki breu kila yo shibun kata ka jing mane ka jong ki ba let's say kimpat simla ya kandu ka jing im ka jong ki dai kada ka jing mane ka ba kinam la ban klet ka jing im ka jong ki om tang ba ki yo sngawi ka jing hikai ka jong Jisu henry ki yo I ya ka kamba ka jong Jisu ba upen khia ya ubapang upen la lut ya ubapang ubadan ka ne ka jing uba Sabbath ha ka bor ubaman te ka jing hikai ba ka jing snang ya ngir ka langom ju ba hisiana ka jing im ka jongi ngin om tang bangin yo sngawi jing hikai ka jong Jesus Christ ling ba ktien ka jong u henry bangin mat ru ye kata ka jing ngin mat ru ye kata ka jing pelat ka jong Jisu na ka pop na ka jing ban ben ka jong usaitan na ka jing im ka jongi le ka ne kan long ka we na ka jing mane ka bangin am la ban klet ha ka jing im ka jongi kublei ba wan mi ka jing batai sai jong pi ka ni ka Sngi ngakwa ban at kindiat hang tu ba hakapor ba Jisu uang ya uni ksoi ubadan hapo jong ni breu Jisu unjin dala hella takabor blai dai dai uklem usu ong bet me ngap jar wat ang keshen tur hang tu pilamin I ya ka jing jar kamin sim jong Jisu nama utep ba unsale ri tu breu hoi ula weng yu tu ksoi ula penmi yu tu ksoi nei na u bat ula ong ya uru mewali ong le jar saying nei pi hang ni ba utu ubreu andau Jisu la pen khia ana kata ko Jingshakri ksoi bo shong tu ksoi ya u kata kamin sim ka jong u kam sha suki
ki breu ki la ban tip pleng u Jisu ule kum ni nam ta jong te kublai shibon ka to ka jing batai sha jong phi ka bajle shi sha ka to jing batai na mar ba ki ki bau blei ulale na ban ta jong nginum la ban klet ki don ki kep ki don ki por bangi ya kendo ya ki jing ki bangim la ban batai ha ka to ka por u blei uwan ban pelat teng ngi ya kendo ki ding pen kyang bau sutan ukwa ban blok ingi tang ba ublei udon kata ka bor ban weng ba kitu ki jing shitam be bingi ya leng ba ngin lum la ban klet junam ki ka jing le pha jung blei te men tangin nei ka sngi ka balai ban ngan ongi kong desi ba in penshai chapang ka Jingshakri ha ka Sabbaton kublai shibun mem to ka sing balai ka de chapang shushu ka Jingshakri ha ka Sabbaton te kumbang la yo sngi na ka sngi baar ki kita ki Jingshakri ki Jong Jisu ha kasana ko kumba iba ila de biatu ba uhikai ya ki briu baru pengkia ya uba pangsui te hadinang tapat u Jisu ulalit syaying u Petros bar kisanran jong u kimut ban leit ban ya shong thai ndre onda la poi haying jong Petros ka jingjia basnosi kalong ba ka kio jong Petros kayo pang te mar sin yo snyo ba Marsin dia snyo Jisu ya kata kubal ke ba snyo si ula lej bat lakta ya ka ula shim ka kti jong ka bat lakli ya ka bat onda u Jisu lakta bat lakli ya ka kata ka jingpang ka eno bat ke ba hangne ka ba snyo tanat kelong ba onda kata ka jingpang kala eno ya ka kio Petros kala Shakri ya kiwe te kumba ka jingkali ka ong ne ba kumno Jisu ya rap ya kaying Petros bar ki ki hikai ki bakan jam sim ki bangila banyu i hakan ne ka jingjia ka jing hikai bakan jam sim ka long ba tungin long kum ka kyo ka ong Petros u Jisu upen kia yangi na marukwa ba yangi bangin sakhi ya kiwe ban Shakri ya kiwe te bar kum juru ka kam u Jisu kam kutang ha ka sing Sabbaton re hangning yo iba ki ong ba ondala jan sep kas ngiru cibun ki bru ki wan ban yo kata ke cimkia namar balai namar ba ki yo sngew ya ke ke ba uji su la hikai ha ke sin Sabbaton bar ke ke kamba ke ba uji su la dible te ki ong ba man la kenta ki la wan bat ki la le ki wan cha uji su kumba ka tin ka Sabbath school jungi ko ong ba namar kim tip ba la da la shai kindang shem shu ya unong pen kia lembat ki halakas nong teng yos ngeu bahang ne ki briu ki kwa si saya kata kacipen kia ka ba ki la terang na du ka don ka jongki te ngakwa ban ong ne ba ngi kum ki briu ki ba im hakan ne bertemta hato ngi long ne em kum ki ne ki briu ki ba wan sha uji su ban yo kata kacipen kia ho ngi ngau thu ba kim don la kata kacingpang ba kenca mensim ki don kata kacingpang ba kenca do tengi pat yo ngi don kata kacingpang ba kenca mensim kata kalong ba kacingge cungi katlot sibun kicingge kicipin syoi kitab yangi te hato sya dong inde hato ngilong dem kum kito kibru gi ba wan sya Jisu te kalesen kalong ba to ngin man sya Jisu kum ba ki ne kibru gi awan yo ba le se la syai la sisngi nginom don chu kata kalat yangi ban wan sya te to ngin nom penslem wan sya namar ba kacingpen kia kadon tang hau bat kata kacingpen kia kalong ka bajanai te unong pun onda kita kibriu gila wan sya Jisu ka Sabbath school ka ong ba unong pen im ulaya risalang ha kata kajing kemen ya ka ba ulapen kia ya ki donu jongki kadba ula saki ya kajing sitom jing jar jongki to ki balawan sya lapen ki ya ka donu jong uda kajing skamsen bat ula risa kemen namar kata ka bor jong ban ki im biang ya kisha kajing ko jing kia bat kajing kemen te ondangi la yo ya kata kajing kia na Jisu ka ka bangi de ban le kalong ba tongin risa ngin kemen bat tongin leit saki shaki we bat to ya thu ba udon no pen kia bala ban pen kia yangi kublish bon kong desi nam tar to jing batai jong phi nga kwa ban khindiat ka ong ga Jingshakri jong Jisu hakasi Sabbaton ken mau ba ki Jew ki Pharisee ki Sadusi kim sngop tanat yu Jisu habau le ki kamba hakasi Sabbaton ki ong ble si Sabbaton wa ble ki kam ka si Sabbaton ga si ban shong that
bengin ya ro you try bengin ya selok ben ya yo kata ka mensim ka jing kemen jong ka mensim hang ni une uwan ban pen kia utrei kam ha si sabatan ka jing mot ka jong Jisu kam dei sapang ka jing mot ka jong Jisu hang to kari ban pelat yaki na ka jing ka jong ki ka jing pen kia jong Jisu ha si sabatan kalom hakten pareng ki ongum ka charity service yaki wei Jisu klempan tulap ti baun pen kia ha si sabatan handai pla ben ing ni ba bon ki bre war ha si sabatan ru ki wan sha Jisu ban yo ka jing kia na o ben yo tang ban chukta ay ka jan jong uru la biang fikan ma ko to ju to nas pang to ka breu khat arsnem baka sha ay to jing pang ka shukwa taman kta tang diat ini ihem sabti jong Jisu kala yo kta ja ayu ya ka baro shirin yang ka sngoba kata ka jing pen kia jong blai kala don haka pat kam sngo pang shu te ka jing pen kia jong Jisu ka dei ban udon kata ka jing sngo sen kata ka jing sngo lem ya kita ki besitong ba un pelat ya ki na kata ka jing pang jong ka do om tang ka jing pang jong ka do ka jing pang jong ka men sim shushu te men tangin let shaka Sngi ka ba basaw para ni ong ka rukom tre kam bare u Jisu ha ka Jingshakri ke jong u ha ka no ka do Jisu u le ri ki kam ki jong u teng yang ingim judai ben le ri hang ni ka jing kani ka mat preng ni ko ong ka rukom ni ka title jong kani ka topic ong ka rukom tre kam bare u Jisu ha ka Jingshakri ke jong blai te kong desis ngob happen shay kani Ko boleh sibun mem. Te kasi basaw kong ka rukom tre kam bare u Jisu ha ka Jingshakri jong o. Te kumbang ila yo sngeu ya ki kamba ki bau Jisu la dip le bat kumno hikaya ki te nang no mo yo kata ka bor kumno ula ban hikai kumno ula ban le ta ki kamba ki ba ula le ya ki bru ha ka to ka por te ngila ban pule na Marcos klonong ka banong kong gad khot ka balai pusan hadu ka balai phonriu ka ong ba hang ne ladangi pule ka ong u Jisu la ki thia shwa ban mi kasngi bat la le cha ka jaka ka bakenja bat jar ban duai Marcos klonong ka banong kong gad khot ka balai pusan te hang ne ngila ban sngo thu ba u Jisu de u briu u ba plut por ha ka jing duai nang no yo ka ka bor ka answer ka long ba de na mar ka jing duai ka jing pan bor ka jong una oble te hang ne ki ong ba baro kiru kam pendon kam ya ki kentin hang ne kilong hakadur jong ka jing kren kelum lang ulaki ulali shabar ulamino kiba kedeu ya ka jing pendon pura jing pendep pura ndre ka kentin banduai kalong ha ka imperfecten ka rukom ban pinsyai ya ka jing yai pting khamtam kumbangi yo i hang ne ngisngo thu ba u Jisu duai tang si sin ndre u yai pting ban duai ka e ka ba ule u duai kalong ba u IT ya la ka kam sha ublei u duai ula yai duai om de ba u duai ndre u duai bat u yai duai kamut upting kane kat khot ka kdeu ru ya kapor ka ba kat no shwa kapor u Jisu ula late no shabar banduai kane ka pen i shai ru ya ka jinjilan jong kapor ha ka ba u Jisu ula pelut ha ka jingduai tengila ban pe na u lokas kalau nong keban riu kot ka bakat ar hadu kan no ba u Jisu u pelut por banduai tungin pule lokas riu kol nong kot ka ba khat ar ke ong ba kala jiaru ha kita kisni ba ula legno sha ulum banduai ula sa ru baro shimit ha ka jingduai ha uble tingis ngotu ba u Jisu ka jingduai ka longkum ka lifeline ko bang tin pareng ka jingduai ka long ka lifeline ya u Jisu te ki kam ki ba ula ban le baro ka long ba u yo bor na uble leng ba ka jingduai ka jong u te leng ba ka gospel baro ngisem ba u Jisu kumubriu ka jingduai larangi puli ho Matius ko nong bakat saw ar polai bat kum ta ter kane ka jingduai ka de ka we na kiru kom tre kambari u Jisu ka ba ai bor ya u ba la ban le i kamba te
ngilayok ansar but ting ngi kum gibriu kajing duai kalong kum ka rutin yang ngi kajing permelin hoi kam long ka basniu ban permelin ban duai ndre ting kala long kum kajing kum ka rutin la long pan kum kajing la ne kum kajing kum nong ong ka ba iwit kum ta ban le ting im kwa ban duai ndre namar bangi la permelin ban duai kata kam sim hoi kata kam sim ban duai kam long kam hun re ta kam sim krim duai aga ji sha don le kata kam sim ban duai te ting kajing duai ngi kum gibriu yang ngai simet ngas ngeu ba kalong kum ba ong ka kolonong kum kajing penmelin don shure kata kajing terang sha ban duai sha oblei hendrei uji sum long kum ta ula terang ban pelut por ban oblei wat hadu simit pelut ka por ban duai ban oblei but kenang ba unyo kata ka bor ban le ya ke kam ka ba oblei ula pai te ka ong kane ka ong ba kawai ka rukom ban penken ya kawai ka rukom ban penken ya kum kane kajing penmelin kalong bangin penper ya ki podwai jongi ting lane kala banda ka bangi duai kam slim ban ya ka por ka bangi jusdang duai barabor ting nga pelur ka por kum teban duai san min step tila long kum ka rutin ya nga ndrei kaktin jong black ong ba ka kolonong jongi ko ong ba nginom pelong dia kajing dua jongi kum kajing penmelin yang ngasih mereka long kum kajing penmelin yang ndrei ada ngidon sya kata ka kajing duai lane kajing pelupor banyak keren bad boleh to ngin duai kam bun kapor banyak ka ka bangi la dible te kamar bakong san hang le ka long ba ngimde ban khang tala yala de da ka bangin pelong kajing penmelin ban bu ya kenja formula hakabaya day bat kapor duai jongi te tonginom pelong tonginom singotok bakla ba kajing duai jongi kalong like kum ka rutin ne kum ka cingte yang imo ndai tongin don kata kamon singom ban pelut por kum bab Jisu la pelut por ha kajing duai te ladangi kum bangi yo ina ka naka kolonong jongi Matius kolonong ba nong kong khot ka ba khan niok ong ba Jisu te ula ong haki to wan but hadin jonga dengan pelong ya pi kinong tong briu te hangne ka ong ba lada pi kwa balong ku Jisu to pelut por haki jing duai Jisu unya lam ya pi kamut kanuk sa jong to don kata ka karakter ka jong Jisu kenang ba minla ban pen i shakiwe to long kanuk sa shakiwe ya Jisu Grace pun kong desi na mata ka tujing batai sai jong pi sapang kani ka jing penlut por ben duai pila ben yo i ba uji suru hakapor bu don bet kisendran umju yalam yaki bat unong yaki bikin ma kapo garden hapo ka kper get semeniru ubo ka jakai yaki bikin duai lang bat ndai ka uyat kam paji indiat unet duai marwe pinu i hang tu ba uji su hi kwa ya kata kapor bandon marwe namar balai utip ba un shongha ni ka perthai kin bon kijing penshoy kamtam ubaman kuksuit usutan uyat tawer ya piriwen tip kumbo kini habang isong hang ni ban pulik tin ublay udan lagi jong kiken hon usutan hang ni ngila ban tip udan on persang ban pen kulmar ke jing mutur prakhat jong hi hakapor bangin pulik tin jo ublay hakapor bu Jisu dang dan hani ka perthairu komjo hi ti Jisu ukwa shisha baka bor jong kupa jong una beneng kan don hau namar balai un habya ding ba hini takarau ka jing penut por jong Jisu ka jing duai kalong ka ba don kam ya ti pilabin i hang ni kan nuksa ka ba Jisu labo ban penut por ka jing duai kada yang ngiru bon sen ding la kerki in shwa duai stet kuma mare ka rel tang man pendep karukom badai men duai handai lada ngim bo jingmot je perkat ya jing duai ke bengi duai kanum ai jing kerku yangi akan mau por bang pet ko ka video jong dot bachelor uang pidai ben penut por ha jing duai pimdai ben perkat iki jong ani ka perthai nama lada pi ai lat usut tan ru bastat te start mo ubeningi ai upen wan gitu jingmot je perkat wara ka por khap ri bi khmat ru pila ben sungthu ka jing mo jok khat jong pi ka le sha ai ra
teng nengi duai ru kita kitien ki ba mi ru mi de ki wei pat te u Jisu tip ya kata takara u penut por yala de haki jing duai jong u hak ban klip mat te mentang ngin wan cha sngi ka basan bat ko ong hang ni hatu phila ban bure wow kani ka jing kali kepada Shon Chisha hatu ngila na ban bure ki tingai kwa ba I ba wan mi so bhai in penshai kan ni to bless pon madam sngi basan hatu phila ban buri hatu phila ban buri ya ka jingi kai jongan ka sngi basan la sat na ka jingi tu khana ka bangila ban sham na gospel kat kum Marcos kal nong ka baning kong kat khot ka ba sau pho hadu sau san hakani ka benta ka jingi tu khana ka dei chphang ba spang away ubreu ba pang nyang tholi bat ulawan sha u Jisu la dam bat la karpat u Jisu ban penkhia yo ada uman u Jisu ula ban penkhia bat u Jisu ula ong ba uman bat kumar kumtahi ula yo ya ka jing penkhia bat u Jisu ula maham yo ne ubreu ba unome thu yo no hanrai ba unle sha ulungdo bat unle ya ka ka badan kam namar ba ula yo ya ka jing pen khoj na une nyang tholi bat une ubreu une ubreu haka jaka bon bot ya ka jingi kai ka jong Jisu henrai ula le da khong pong ya ka ba Jisu ula hikai mar ba ula le banya thu shiki ba bon ki breu ba Jisu ula ong u wat ya thu mar ka daw ka Sabbath school ka jing ka Sabbath school jungi ka singi pesan ka don ka jing ong ba hato phila ban buri tenga suka ban pet khndiat kumno ba une unong tho ubatai phang kan ka jing thu khana hangne ka Sabbath school ka jangi ka ong ba ka jingpang nyang tholi ka ba ngitep hakani ka sngi ka dai ka Hansen ka jingpang khnang Hansen bat ngimtep ba une ubreu hakini une ubreu ha ka po jong Jisu uyo ya kane ka jingpang khnang Hansen ne uyo da ka weipat bat ka ba ka Bible hi ka batai ka long ba ka jingpang ka jong une ubreu ka long ka jingpang ka ba shirkai bat ka ba ima haduk ta bat la ong ba une ubreu ulawan sha u Jisu dai ulawan sha u Jisu bat ula karpat ya u Jisu ba un pen khia yu te katkum ka jing hikai ka jong Moses ka bangila ban sham haki Leviticus kala nong ka ba khatlai ka hikai ba ubreu wa pang nyang tholi dai ban wan shiki breu udai ban shong ban sa jaka ba kham kenja la ne shari klau ka ba onam dan breu kata ka long ka jing hikai henrei une ubreu ula wan sha u Jisu bat ula karpat ya u Jisu ula dem kho siu bat karpat ba u Jisu un pen khia yu bat u Jisu ula sngo sun yu bat ula pen khia u Jisu om tang ba ula pen khia yu rai u kta yu bat u pen khia yu hangne ngi ba u Jisu ukta yu katkum ka jing hikai ka jong u Moses dai ekito ki ba ha lor ka ne ka jing pang nyang tholi u ong ba kito ki ba kta ye ki ba pang nyang tholi la nei ka jan ne kitar kum ta tar ki dai ban sum da sat yala de bat kilong ki bom khoj hadu jan met ada kilong ki bom khoj hadu jan met hanrai u Jisu sngo ya ka jinglong sngo ya ka jinglong pang ga jong u lane pet po yu henrai ulakta ban pen khia yu ban ngi hang ne ba u Jisu ukta u Jisu umyo ya ka jingpang nyang tholi umlong uta ubre ubam khod namar ba ulakta yau taw ba pang nyang tholi henrai namar ba u Jisu ukta uta badan yene nyang tholi ulan yo ya ka jing long khod ba u Jisu ulakta kane ka long ka ba song tanat ba u Jisu ukta une ubreu uyo ya ka jing long khod but u Jisu kemang laong ula betha ya une ubreu ba uname thu yeno namar ba kembang yo sngo mene ba u Jisu kata ka jinglong mesaya ka jong u kum unong u mesaya umka bagi breu kan tip dai kembang la
play ki Sngi balalet no ba kwa kan long ba jar namar ba kan long ka jingma ha ka kam ka jong u ka ba tre ba Jisu kumju ru kwa ban kwa ban yathu kwa ya une ubreu ban yathu yano ru ban ulong ya une ubreu khilet ban i hau lengdo bat le ya ke ai ke jingkama jingknya ki badai kat kum ke jingikai ke bangi syam ha ki Leviticus bat une ubreu bat une ubreu simla le kam ta henrai ulai thu lot ki breu kadan kan ka jingong ba balai ba Jisu kwa ya une ubreu ban thu hau lengdo na hakino ki breu namar balada ulengdo utep na ki breu kitep kenam sngau tanat ikata khamtam ki lingdo kinam sngau tanat ika namar ki lingdo akin ki Sngi ki dei ki breu ki bam dan kata ka jing sngau tanat yo Jisu dai ki kai ka ba Jisu ikai ki long persya kai ka ba Jisu ki le ki long persya yo Jisu da tu breu yo tu au lingdo ba Jisu pen khia yo le se ki lingdo kenam sngau tanat ikata namar kata ublai namar kata Jisu ong ba uname thu but une ubreu ulai thu baro sibon gibreu kala tep ikata but namar kata kadau kala long ka ba jenjar ya kala pelong yo Jisu ba onomla ban lai chu kata ka snong ban hikai gibreu ban yalap gibreu honrai u hab ban lai shakir jong kata ka snong but gibreu na kata ka snong kilawan ya kaban yo sngo ya ka jing hikai ka jong Jisu lane ya ka ban yo ya ka jing pen kya ka jong Jisu Christ te ka jingkali ka bangi yo akan ka Sngi galong tungine kwa ban pule kane hakano ko rukom ngin le adkar khnang ba ka jingpin sa priang ka gospel kanom syak ta jor kam pher wat ada ka jingthmo jongi kalong ka babha hangne ka dan ka jingkali nama hakano ko rukom ngin pin sa priang ya ka gospel dan ngin yalap ya ka gospel khnang ba ka rukom yalap jongi kanam long ka maujun thut yangi banyalap ya gospel mar bun sin ngi yo sngo ba ondang ngilayalap ya gospel ki breu jong kata ondang ngilayalap ya gospel ha ka wei kisnong hadin kata ki breu jong ta ka snong kim sngo tanat chu yangi dane kim ha ka wei pat ka por kim priang chu ya ka jing yalap ka jongi hadangi kwa ban lek yalap yang kinom priang chu dane ha ka jing ya kren ka jongi banya phla ya ka jing shisha na ban kren ya ka bible bun sin habang ya kren let's say namar bangim nang ban ya kren ondang ila kren bet kibreu hakawai ka puar ondang ila kwash biang ban ya kren kita kibreu kimlong ki bala kloi ban ya kren biang kane let's say kadai ka dau ko ba kumno ngim nang ban ngim nang kumno bangin yasa mek tin ka jong blai kane ka long ka jingi kai let's say ngi namar ba da ka jingle ka jong une ubreu ngi e bagala pelong sisa daga jingle ka jong nu ubreu kala pelong lese ka penjenjare Jisu kala penjenjare u ba onamla ban lai chu shakata ka snang ban hikai bar ka jingi kai ngi ro long kumju bangin ka rukom bangin yalap na bangin ni yekran hikai ka bible kan long ka bangin le adkar bha khnang bangin nam sham ka jingi ban sam ki breu bangin yo ba ki breu kan sang tanat ngi bar bangin nang yo ka lat ka wei por shko wei ka por ban sam mi tin ka jong blai Kuresibon ba wan mi ya ka jing batai ka jong phi ngatrai ngi las ngau thu ba ya ki bangi le ngim la ban buri une ubreu ha jing sisa ulale bakla uladi ban sngap yu Jisu te Jisu anda ulatip umla asuk ban ya ka to ko jakabu ula de pen kya yu ni ubreu te bon sen ha ka jing long breu jang ngi kemen to ho mo kitin pas Khasi ko kemen to ho ngim perkat ngim long adkar te kani ka jing yata ka jing ya peliu jing bot jangi ya kani ka lenong ka baar ka pensai ka dar hingi kumno bangi dei banya sami kting jo blai ki kten ki bangi pendan kam ha bangi ya sami kting jo blai ki di ban long ki ba adkar ki bada ngi di pendan kata ka jing sngo richwa namar Jisu kat ba udang dan hani ka perthai ulang bas ngorit ki pat ba belen ki bod be je u kat sa ba ulai hot ki dan kita ki bakwa ben khang lat ye u ki ding pen kyang ki dan ndre Jisu ule kat la kat yai ben long si sau tau ba adakar wat ha ka rukom kren ke jong u lai stang gitu ki parasi ke sadusi bi ki kwa teman chu
wat dong ye hap ban ai direct iki ndai iki breu ki ba lui ukran daga jing sngolem daga jing yaisha te ban penkut ye ni ka jing ya tai nia jengi ga jing pliu jing mu jengi ha ni ga lendong ka ba ar nga kwa ban ong ba nga kwa ban ni ki mat baladang i kwa ban bot yo Jisu ngi dei ban long sha ki bas ngorit ngi dei ban IT lut sha ublei bat kata ka jing mani ki jongi ya ublei kan long ka bayai sa ha ka jing im ki jongi ling ba ka jing ya lam ki jong ublei ke ka ba ublei ulale nam ta jongi nginum la ban klet nang ta ka Jingshakri ki jongi ye ki brio kam dei tang ka sngi ning kong hadu sngi basan man ka klip mat ne man ka sngi habangi lara ki brio ki ya ling ba ki jing ki jing shitam ngi dei ban Shakri yaki ujisu uklembo kendon ban yarap iki brio uklem ai boundary badang tang kat tu la biang ha ka sngi sabaton ru Shakri yaki brio nang ta ka jing duai ka jongi ka dei ban long ka ba penlai jing mut ban IT lot sha ban chu duai tang ban chu dab rukom ka dei ban long na do ka mensim bat ngi dei ban thau ban ngi dei ban sngo ha ka mensim ka jongi ba ngi don kam yu ublei ba ka dei ka routine ban ba ngi duai man ka sngi ka la dei ka timetable kum ta bat kan mau ba ngim la ban buri na ublei ngi la ban le ki bari handai ublei utip utau yengi te utip te shwa bingin ya penkut ya kani ngakwa ban bo ini jing keli haki nong pet jong ani ka program bat ki paralok para jor para bangit ka jing keli ka long kumni ki kita ki bapang nyang thole haka imlang sa alang jong pi menta kasngi kani kam kedau tang ya ka jing pang jong ka do ka jing pang nang thole ru kala ban long haki we pi kep kumno ka balang jong pi kala ban kner bat kta ya kum kini kiba da wanra ya ka kubor jong ka gospel shaki kumba iba wan mi i ong ba teng habangi penpriang ya ka gospel ublei teng ni long kita ki mau jun thut shaki wei namar bele bengim antat ya ka suntur ko jongi ki kitien ki bangi penon kam te paralok par jor ngakwa ban ai kublei ya pi pusan yang ni jingkeli banga bo menta pila ban ai ki comments jong pi ha ga room jong ni ka program but ngakwa ba iwei na pi pin perkat sepang ka Jingshakri hok ke jong pi yo ye ki brio ling ba ka jing rap ki jong ublei ban mensim jong de shwa bingin pilkut in pendem ki kle jongi ban duai tangin duai ublei ku pa jongi ubha beneng ublei badon bor ublei wathau ya ka beneng ba de khando ni aingu imi atrai ka ni galat bengilat ban wan ban phileu jing mut ya clean ka jong mi kam ta mi ka ni kan dong ka bakran pang ka Jingshakri ka jong Jisu ha ka ni ka prthai atrai ka long ka nuksa yangi ru bingin bot kumno bingin Shakri yame bat kumno bingin Shakri ki para brio bonsin atrai ngile la ka mon ka jong bat bonsin kiten ki thilit ki jongi kim long ki ba atkar teng ni supelat tang banchu yoong hendrei ngidei ban perkat habangi kren bangin da thau atrai ngin long ki ba atkar ngiduai ru atrai hani klipmat ba min yai bo yu min sem jong mi hangi khana mi ngila ban kan mau yekiten ki mau kodor ki jong mi ba ngin bo hagi jingmo ju perkat jongi haga dono tu jongi achwa bingin mi nang ni ka jaka atrai ngi kwa ba min sem jong mi unyat bat ni bat ki angel peneng jong mi kendon rang dekat bat ni ku blai shi bona try ye ka jing kerpat ke jongi tu sngo jongi ki nong pop bat sngo bha wat tho ye ki pop ki reng kang ki jongi tambangi pan ye ki ni ki jing kerpat jongi ha ka teng Jisu nong penim menta ba ki bam jukut amen